Ïa sa shisien sngewbha ai ka burom sha U Blei ha kane ka por, kane ka khyllipmat mynta. Ïa kaba U Blei u la don ryngkat bad nga phi uwei pa uwei, ïa kaba ngi lah ban poi ha kane ka ïing ka jong u. Dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Bad ruh kumjuh nga sngewbha ai khublei ïa phi uwei pa uwei ruh ba la pynlait ïa kane ka por ka jong phi. Ïa kaban ai ïa kane ka kynta ïa kaban shakri ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Nga ai khublei ruh ïa ka program committee ïa kaba nang ai lad ïa nga ban ïeng ha kane ka por. Hooid, nga sngew nga long bym bit, nga long bym pat biang. Bad kumjuh ruh kaba nga dang shong mynne hatai nga sngew tlot. Nga sngew ngam sngewlah ban kren. Ka don ka jingïaleh kaba khraw hapoh. Ïa kane ka por, shuwa ba ngin ïa phai shaphang sha kane ka ktien ka jong U Blei, to ngin pynlong ban duwai. Trai ba ïeit, sa shisien ha kane ka por nga ïeng ha khmat ka jong me. Trai Kynrad, ngi sngew ban pan bor na me Trai. Hooid, nga long ba duna, nga long ba suda. Ym ka jingkren jong nga Trai, ym ka jingsaid. Hynrei to kren ma me, to ktah ma me. Pynsngewthuh ma me ïa ngi Trai. Trai ba kane ka por ka long ka por ba la kyrkhu da me Trai. Ba kiei kiei ba ngin ïohsngew ka ktien ka jong me kan ïarap ïa ka jingim ka jong mynsiem ka jong. Trai ba ïeit, wat nym ïehnoh. To map ki pop ki jong ngi. Ngi duwai ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Amen. Ïa kane ka por nga kwah ban wanrah ïa kane ka jingkren ka jong nga shaphang uta u khun sarong awria. Nga kwah ban wanrah shaphang kane ka jingkren shaphang u khun sarong awria. Hooid, haba ngi ong shaphang, ngi kren shaphang u khun sarong awria, teng teng ngi shu ïoh kiei kiei ka jingmut ka jingpyrkhat ka lehse kaba ngi lah ban ong ba ka long negative. La don kiba la kham jngai na ka balang bunsien, la kham jah slem shong ai ne khun sarong awria la wan phai mo. Tang ju ong bor bor. Hynrei ha kane ka por nga kwah ban ngin ïa ngam jylliew shaphang kane ka jinghikai kaba U Jisu u la wanrah ïa kane ka jinghikai lyngba kane kaba u la kren shaphang ka khun sarong awria. Hooid, bunsien haba nga kren ïa ka jingkren nga shu sngewtynnat ban ngam jylliew, ban tih, ban pyrkhat, ban puson kaei kaba don, kaei kaba u la kren, balei la kren kumto, kaei kaba don ha kaba rieh kaba U Jisu u la hikai. Ka ktien ka jong U Blei ka la kren. Te bunsien haba nga la pyrshang ban leh kata, ka jingkren jong nga ka dap kynta beit. Te nga pyrshang hi wat kata ruh, nga pyrshang lada nga pynkhreh, lada pynkhreh, ka jingpynkhreh jong nga, nga pyrshang ban ot nane natai, nane natai, ban pynduna ïa kata ka jingkren ban khan kham kloi. Hynrei ka dap kynta. Shisien kaba nga nang kren ha kawei ka seng, hapoh ba nga nang kren ka la mih kawei ka sur, ki mat ki ïakren para bangeit, para bishong. Ïa kumno, la shi kynta. Te da kawei ka seng ka don. Nga la ong ïa i lok, kaba nga pynkhreh ba nga por, nga kren kynta shi kynta. Mynta te ngan pynkhreh shuh, nga la kren noh ba ngan kren kham kloi khyndiat. Te kata ka sien nga la peit ïa ka Baibl mareh tang shi kynta ne ar kynta, nga ong ngan shu leit kren katba ka mih. Kan kham kloi lehse kan kham pynsngewtynnat. Te nga la leit kren, bad ynda la wai ka seng i lok i ong, phi pynkhreh phi kren shi kynta, phim pynkhreh phi kren shi kynta. Te nga sngewthuh ngam lah ban pynduna. Hooid, nga long briew ba kham, ngam ju kham kren briew bha, nga kham don kata lehse ong ka jingkham lehraiñ khyndiat, ngam ju kham nang ban kren. Tang ba la kren thylliej u pawang sha kadiang sha kamon shlor shapoh, ym lah teng ban bat ruh. Te kata ka jinglong. Te nadien nangne khmih lynti ba la kren ba sngewbok mut dei shi kynta. Te ym lah ban pynduna ïa kata. Mo, nga pyrshang. Wat khlem pynkhreh ruh ka poi hi shi kynta. Te nga sngewthuh ngan ym lah hi ban pynduna. Te hooid ha kine ki sngi, kine ki snem la shu dep. Nga shu kwah ban wanrah ïa kane ka long ka jinghikai ruh, kam dei ka jingkdew kti. Ha kine ki snem ba la leit ngi tip la wan tem u Bren Adam. Ïa, ynda nga la ïaid surok, nga peit ba jia lai shiteng. Ngi ki briew ki la khreh, la khrum, la mareh, la ïa ïeng bud, la ïa phong style, la ïa ap kali, kumta ter ban leit shata shi polo ba tem uta u Bren Adam. Te ynda nga la poi ïeng, poi ma 5 baje. Nga shong, nga dang dih sha, nga shong bad i lok. Nga kumno kata u tem kata u Bren Adam, shi ngim ïohsngew ma. Ma kham barabor shi ïohsngew, da tem, da don jingïaseng polo nangne da tem, teng teng shi ïohsngew shi. Nga kumno kata baje ruh ym ïohsngew. Ai i lok ïong em, ka sang 7 baje. 7 baje u Bren Adam u tem, lai shiteng ki briew la mih na ïing. Lada ngi don jingïaseng 1 baje, 9 baje phi la mih na ïing. Kaba eh. Ngam lem step ka long 7 baje jingïaseng, nga mih na ïing 7:10. Dang tam ïa ka jingïaseng. Mynta sngi ma long 1 baje nga la kham mih na khyndiat 1 baje na 10. Te la sngew kham biang, kham slong briew niat. Te hynrei ngi i kane u khot. Ba teng teng ka long kaba eh. Ba nongpynshong lypa hangne balang hangne ïing mane 9 baje un ap kata jingïaseng 1 baje. Ka num ja hi lem. Te kaba nongtem une, nongtem une u Bren Adam la tem bapli, la kham tymmen, la kham noh ka met, la thait. Ha kaba kut ka jingma la ong, "This is the last song." La rwai ma bapli, la thait. Haba kut, paidbah ong no. Once more. Ne dei, once more pyrta paidbah. Ym shah ai ban shong mai lad. Pyrwai biang. Tam nem step nga ong lada kren pastor ne mas kut ngi ju ong once more. Kaba eh. Lada kan jin la jam tang trai Blei la pynhap da jingkieng bneng ban ong wa kiu no shini la biang. Kata ka ju long, ma. Kata long shi kren. Te kata dang ong ai kaba bha sha U Blei. Ngin ïa pyrshang ban ai. Hooid, na ka liang jong nga ngan pyrshang hi ban pynduna tang ba long ai ngin ïa ai kaba bha sha U Blei. Te ha kane ka por nga kwah, to ïa pait na ka ktien ka jong U Blei, ha kane ka por nga kwah ban ïalam, ïa phai na kane ka jinghikai shaphang uta u khun sarong Uria. Te haba U Jisu shuwa ban kren ïa une u khun sarong Uria, ngi i ruh ïa kito ki jingkren, ki jinghikai jong U Jisu ba u la hikai shakhmat, u la kren ruh shaphang kata ka suka kaba la jah. U la kren ruh shaphang kata ka langbrot kaba la jah. Bad kumjuh ruh hadien kata u kren shaphang uta u khun sarong Uria ba la jah. Te hangne ngi sngewthuh ba U Blei u kham sngewtynnat bad kham kor bad u kham kmen ïa kata ka mynsiem kawei kaba wan phai noh sha U Blei. Kawei ka mynsiem kaba wan phai noh sha U Blei. Te u la ai ïa kane, u la ring dur ïa kata ka jingïathuhkhana shaphang uta u khun sarong Uria. La ong mynne ong ba haba ngi bunsien, haba ngi kren shaphang une u khun sarong Uria, kaei kaba ju wan, ki wan kita ki jingmut ki jingpyrkhat kiba long negative shuwa. Ïa kiei kiei kiba, lehse uba la kham jngai, uba la kham ïaid lad, uba kham sakma, ngi la pyrkhat ïa kita kiei kiei pyrkhat. Teng teng ka jinglong ka jong nga jong phi kum ki briew, ngi sngewtynnat tang ban pyrkhat tang katto katne kaba ngi kwah ban pyrkhat. Ngi kren tang katto katne kaba ngi kwah ban kren. Hynrei teng teng ki dang don bun kiei kiei la dang lah ban ngam jylliew. Ngin ïa peit kaei kaba jia bad une u khun sarong Uria. Hooid, ka ktien ka jong U Blei ngin ym pule ïa kane, yn shem napoh Lukas ka lynnong 15 ka dkhot 11 haduh 32 ba la kren shaphang une u khun sarong Uria. Ngi la tip baroh ba une u khun sarong Uria la long no, la ong ba une u kpa u da don ar ngut ki khun, uwei uba heh, uwei uba rit. Une uba rit la wan khmat jong u kpa ïa ban dawa noh ïa kata kaei kaei ka jong, kaba dei ka jong u. Ba un ïoh noh ïa kata ka bynta ïa kaba un im noh la ka jong ka jingim. Ba ynda u la ïoh ïa kata la ong kaei u la leh, u la leit, ba u la pynsyrwa, u la im ka jingim kaba syrwa. Nangta hadien kata kaei kaba la jia? La ong ba hadien u la phai pat sha la u kpa ba u la wan phai sha ïing, u kpa u la pdiang ïa u da ka mynsiem kaba kmen. Hangne nyngkong ngi i ba une u khun sarong u ïa u la wan ha khmat jong u kpa da kata ka mynsiem kaba shlur lehse, ka mynsiem kaba sngewmeng, ka mynsiem ba, kata ka mynsiem kaba ong ba ngan leit ban dawa noh, ban pan noh ïa u kpa. La leit la ong, kata nga la trei bad me, nga la shakri ïa me, to ai noh ïa nga ïa kata ka bynta kaba nga dei ban ïoh. Hooid, lada ngi pyrkhat ïa kata ba u pan ïa kata ka bynta kaba u dei ban ïoh, ka hooid ngi sngewthuh ka long ka hok ïa u. Hynrei katkum ka culture ka jong ki Jiw ban pan noh ïa kaei kaei ka bynta katba u kpa u dang im, ka long kaba ibeiñ, kaba ñiewbeiñ ïa la u jong u kpa. Namar kane katkum ka culture jong ki Jiw la ong ba ka bynta kaba ki dei ban ïoh ki khun ka long tad ynda u kpa hi u la ïap noh. Ynda u kpa hi u la ïap noh, kan sa hiar pateng ha ki khun ki jong ki. Katba u kpa u dang im, u dei u kpa uba peit, u kpa uba sumar, u kpa uba pyndap, u kpa uba ïalam, u kpa uba pyni ka lynti. Hynrei la ong ba une u khun sarong u la ong, u la leit ïa ka ban peit, ha ban leit ha u kpa ban pan noh. Ka long kumjuh kumba ong ba lehse lada ngi pyrkhat ïa kata la ong, une u khun sarong u la ong ba, ong ka la kham bha ïa me ba me ïap noh ba ngan ïoh ïa kata ka bainong ka jong nga, ngan ïoh ïa kata ka bynta ka jong nga. Ka long ba ibeiñ ïa la u jong u kpa. A long ba khein ïap ïa une u kpa. Namar nga sngew ba ngam donkam shuh ïa me, nga sngew ba ngam donkam ban trei shuh ïa me, ban im bad me, ban sah bad me, ban hap hapoh ka jingbret ka jong me. Nga kwah ban im noh ïa la ka jong ka kjat. Te kata ka long haba u pan noh ïa, ba u dawa noh ïa kata ka bynta ka jong u, ka long kaba khein beiñ, kaba ibeiñ ïa la jong u kpa. Te teng teng kane la ong ba une u Soitan u rung ha uta u khun sarong u ria ban pynwan ïa kata ka jingmut ka jingpyrkhat. Kaba katto nga la trei, katto nga la leh, mynta nga la don hok ïa kaba ngan ïoh ïa kane ka bynta. Mynta nga lah ban ïeng ha ka kshan kshan. Nga leh kane, nga leh katai, kiei kiei baroh. Bad nga don ruh kata ka right ïa kaba ngan ïoh noh. Kane kajuh ka mynsiem kaba rung ha u khun sarong u ria, ka rung ruh ha ka ïing ka jong nga ïa phi, ka rung ha ka mynsiem ka jong ngi, ka rung ruh ha ka balang. Ka rung ha ka balang. Ngi kynmaw kawei na ka jingïathuhkhana kaba ïathuhkhana shaphang, ba kren shaphang ka Miriam bad u Moses. Ngi kynmaw ka Miriam kaba ïa shipara jong Moses bad Moses. Kaei kaba long? Ka ong, hooid, U Blei u la kren na u Moses, balei um kren ha ngi ruh? Ngi ruh ngi dei ka bynta, ngi don ïa kata ka bynta, ngi lah ban leh. Ym tang u Moses. Hooid, ka Miriam ka dei kawei kaba don ryngkat ryngkat bad u Moses. Ka Miriam ka dei ruh ka briew ka jong U Blei. Kane ka la ong, kane ka mynsiem jong u khun sarong u ria ka la rung kata ka mynsiem jong kane ka Miriam kaba la ong ba balei tang u Moses, ym ma ngi ruh? Namar nga ruh nga lah de ban leh. Nga ong kane ka mynsiem ruh ka rung ruh ha nga phi wat ha ka balang ban ong ba, oh, nga la leh lut ha ka balang baroh. Nga la leh kane, nga la leh katai, nga la leh katai, nga la ïalam ki briew, nga la pynkylla ki briew, nga la ïalap ki briew, ki baroh. Oh, phi dei ban sngap ïa nga, phi dei ban sngew ïa nga, phi dei ban bud ïa nga. Teng teng ruh ka jingim jong ngi ngi sngew ba, oh, nga la biang katu, nga la pyndep ïa ka kamram jong nga. Mynta nga don hok ïa kaba ngan ïoh. Lehse. Mo? Nga don hok ban ïoh ïa kane, nga don hok ban ïoh ïa kane. Nga leh shibun. Te kum kita baroh ki lah ban rung ha ka jingmut ka jong nga ka jong phi. Lehse ngi ong, oh, ngi la ai shibun sha ka balang. Nga la ai shibun sha ka kam jong ka balang. Nangta nga la wan ruh sha ka jingïaseng, ngam ju pep man la ka taïew. Nga beh ïa ki jinglang, nga beh ïa ki jingduwai, nga beh ïa ki Bible study, nga long ki nongïalam praise, nga long ki nongïalap, nga long ki nonghikai. Hynrei teng teng haba ka wan bad kine ki jingeh kiba wan rung ha ka ïing ka jong nga jong phi, ha ka mynsiem jong ngi, ngi shu kylli ong balei kane ka jia. Haba nga la leh kumto, nga la im kumto, nga pynsngewbha ïa U Blei, balei kine ki wan jia ha ka jingim ka jong nga. Balei kine ki wan jia. Kumba u long une u khun sarong Uria ruh u sngew ba u la leh kiei kiei ba dkhot, u don hok ïa ka ban ïoh ïa kaba bha. Ngi ruh ngi sngew ba ngi la ai, ngi sngew ba ngi la leh, ngi sngew ngi la mane, ngi don hok ban ïoh ïa kaba bha. Kynmaw U Blei u long U Blei, um dei U Blei uba duk. U Blei um donkam ïa ka pisa ka jong nga jong phi. Wat ong nga la ai kata sha balang. Ngan ïoh, oh, kata, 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 kata. U Blei um dei uba duk. Um donkam ïa ka pisa ka jong nga jong phi. Wat ong ba nga la long uta, nga la ïaroh ïa U Blei man la ka khyllipmat jong nga, nga la ïaroh ïa U Blei, nga la leit shiseng, nga la shakri ïa u, nga pyndon burom ïa u. Kynmaw U Blei um donkam ïa nga ïa phi ban pyndon burom ïa u. Wat ong ba ka tang lada ngam don ma nga U Blei um ïoh burom. Namar U Blei u don shibun ki angel kiban pyndon burom ïa u. Ka jingai, ka jingmane ka jong ngi, ka jinglah ka jong ngi, ka dei hi ïa nga ïa phi shimet shimet. Ngi mane, ngi shakri, ngi pyndon burom ka long ban ïarap ïa ngi ban jan sha U Blei. Ym dei ong ban pynsngewbha ïa U Blei, ma U Blei u la sngewbha, la don shibun ki angel ba un sngewbha. Shibun ki jingthaw ki jong u kiba lah ban pynsngewbha ïa u. U Blei lei u shu jied ïa nga ïa phi namar u ïeit. Ym dei ba nga ngi lah ei ei. Ym dei ba ngi dei na ka daw ma nga. Ka jingai ka jong ngi sha ka balang ruh ka lei kata kawei na ka bynta kaba ka long ban ïarap ïa ngi kumno ba ngin lah ban shakri ïa U Blei wat ha ka kam pisa ruh. Ym dei ba U Blei u donkam ïa ka pisa jong nga jong phi. Kata ki ka dei hi na ka bynta ka jong ngi shimet shimet. Te kumjuh haba ngi phai ngi peit Jisu, haba ngi pule ïa kane ka jinghikai kaba U Jisu Khrist u la hikai. Ngi i shaphang une u khun, une u hynmen jong une u khun sarong awria. Lada ngi phai une u hynmen ngi i, oh, shisien peit ngi i ba u dei uta u briew uba pynsngewbha ïa u kpa, u briew uba shong bad la u kpa, u briew uba leh ïa ka mon ka jong u kpa, u briew uba ïaineh bad u kpa, u briew uba shi trei shitom. U bym shym la leh ïa kita kiei kiei kiba u khun sarong awria u la leh. Ngi sngew ba une u hynmen te u long uwei na kita kiba biang eh, uba bha eh, uba ïaineh bad la u kpa. Ngi i uba long u briew uba kohnguh. Hynrei ynda kata ka jingwan ka jong une u khun sarong awria u la wan phai sha la ïing, kumba ong phareng, ngi la i ïa ki true colors. Ynda ka jingwan phai jong une u khun sarong awria, hangta ka paw kata ka jinglong tynrai jong une u hynmen jong. Ngi kynmaw ka ktien ka jong U Blei ka la kren, la ong ba ynda une u hynmen la wan na ka lyngkha, u la ïasngew ïa kata ka jingtem ka jingput hangta ha ïing, u la lyngngoh kaei ba la jia. U la kylli. Ynda kita ki shakri ki la ong ba u para jong me u la wan phai, u kpa u la dap la ka jingkmen, u la pynlong ka jingkhawai. Aïu une u hynmen u la leh? U la dap da ka jingbitar. Nangta um treh ruh ïa kaba un rung sha kata ka ïing ïa ba don kata ka jingkhawai. Te hangne ngi i ïa kata ka true color ka jong u hynmen, ngi i ïa kata ka jinglong tynrai ka jong u hynmen. Ba u don ïa kata ka mynsiem ka jingbishni, ka mynsiem kata ka jinglong sngewtang ma nga. Nga la im ba u Kpa, nga la ïaid ba u Kpa, nga la leh ba u Kpa, nga la pynsngewbha ïa u, nga sngew tang ma nga nga dei ban ïoh ïa kata ka reward, ïa kata ka jingleh kmen na u Kpa. Balei une u la shang ma kia, une u la leit ma kia, u la pynsyrwa, u la im ka jingim ka jingkwah brai jong ka doh. Balei une u dang ïoh, nga ngam ïoh? Ha ka jaka ba un rung sha ïing, ba un leit, ba un kmen lang bad uta, ba u Kpa na ka jingwan phai jong uta para, hynrei pynban kata ka mynsiem isih, ka mynsiem jingbisni, ka mynsiem ka jong u kata ka la leh ha kata ka mynsiem ka jong u. Nyngkong te ngi peit, oh, ngi i u babha, ngi i u babiang, ngi i u babeit. Hynrei hadien ka jingwan ka phai jong u khun sarong u ria, ka la paw lut kata ka jinglong ka jong une u hynmen. Nangta de ngi i ka ktien ka jong U Blei ka la ong kumno? Haba u kpa u la wan ban khot ïa u, u hynmen u la ong kumno? U ong, tang na ka bynta ka jingwan une u khun jong me, ka jingwan phai une u khun jong me. Lada phi pule kato ka jinghikai, ngam lah ban pule bad ka jrong. Ka jingwan phai jong une u khun jong me. Hangne une u hynmen um treh shuh ruh wat tang ban ong ba wan phai u para. Hynrei u ong u khun jong me. Um sngewkwah shuh ban don kata ka jingïadei bad uta. Namar kata ka jingbisni, lehse ka jingpihuiñ, ka jingsngew tang ma ka wanrah ha ka mynsiem ka jong u. Nangta la ong kumno? U la ong, kata snem nga la shakri ïa me, ngam ju sait lah ïa me, ngam ju ïaid lait na me. Nangta la ong ba u ong, nga la shakri ïa me, lada ngi phai ïa kane ka kyntien, lada ngi peit bha, la ngi ngam, la ong ba kane ka kyntien hangne la ong ba u la shim la jong kum uta u mraw, la ong nga la trei kum u mraw ha khmat ka jong me. Hynrei ngam ïoh ïa kiei kiei na me kaba bha. Ngi sngewthuh hangne ba une u hynmen ha kata ka jingtrei ka jong u, ngi sngewthuh u trei tang na ka bynta ban ïoh ïa ei. Ym dei ba ong ba u da don ka mynsiem ban trei. Ym dei ba ong ba u don sha kata ka mynsiem ban kohnguh ïa u kpa. Ym dei u don sha kata ka mynsiem ban don ryngkat u kpa. Hynrei ka don kaei kaei ka jingkwah ka jong u ba lada nga leh kumta, ngan leh kumta, kan long kumta, ngan ïoh kumta. Dei ma nga uba dei ban ïoh lut kita ki, namar ba nga lah ban leh. I kynmaw ka ktien ka jong U Blei ka la kren hapoh Mathaios lynnong ba 7, dkhot kaba 22, to ka ong kumno? Shibun kin ïa ong ïa nga ha kata ka sngi, A Trai, A Trai, ngi ngim shym la ïalap ïa ka kyrteng ka jong me. Ngi ngim shym la beh noh ïa ki ksuid ha ka kyrteng ka jong me. Ngi ngim shym la leh shibun ki kam bah ha ka kyrteng ka jong me. Ynda kumta te nga ruh ngan ong, pyrshah ïa ki. Ngam ju la ithuh ïa phi. Khie leit noh na nga, phi kiba ju trei bymman. Phi kiba ju trei bymman. Te kane ka mynsiem kaba sngew ba, oh, nga la leh kato, nga la ai kato, nga la kiei kiei ba khoi nga leh kato, ka dei nga don hok ba ngan ïoh. Une u hynmen u ong ba kata nga la shakri ïa me, kata nga la kohnguh ïa me, kata nga dei tang ma nga uba don hok ban ïoh ïa kane ka reward ka na me, ban ïoh ïa kata ka jingai na me, ban ïoh ïa kata kaei kaei baroh. Ka long namar ba, tang namar ba nga kwah nga leh. Ka ktien ka jong U Blei la ong ba shibun ki ong ha kata ka sngi, ngim shym la pynkhiah ha ka kyrteng ka jong me, ngim shym la ïalap ha ka kyrteng ka jong me, ngim shym la leh kam bah ha ka kyrteng ka jong me. U Blei u ong, ngam ithuh ïa phi. Hato phi pyrkhat ba kata lehse ka jingduwai ka jong nga nga lah ban earn ïa ka grace? Lane nga lah ne em ba ngan ong kumno, ba ka long kum ka bainong jong nga, namar ka jinglah ka jong nga ban duwai, ka jinglah ka jong nga ban wan jingïaseng, ka jinglah ka jong nga ban ïalap, ka jinglah ka jong nga kiei kiei ki kam bha ka jong nga, ki jingïarap ka jong nga ïa ki baduk, hato kata ka lah ne em ba ngin pun, kan long ne em kum kata kaba ngi, nong mo, ka bainong ïa ngi ba ngi ïoh ïa kata ka jingai ei ka jong U Blei? Ka long ba bakla. Lada ngi pyrkhat ba nga la leh kane, ngan ïoh kata na U Blei. Ka long kaei kaba bakla shibun. Namar ka jingïeit ka jong U Blei kam dei da ka jinglah ka jong ngi. Kam dei da ka jingleh ka jong nga jong phi. Ka jingisynei ka jong U Blei kam dei kano kano. Kam dei ba namar ba nga la leh. Kumba nga la kren barabor. Teng teng ngi shim mut lada nga ai sha kam ka jong U Blei 10 ngan ïoh 100. Lada nga ai 100 ngan ïoh 1000. Lada kata ka jingmut ka rung ha nga ha phi ba lada nga ai katne ngan ïoh kata na U Blei, ngi shu ong ba, oh, lada phi ai kam jong U Blei, U Blei u nang kyrkhu ïa phi. Lada phi ai ba phin ïoh ïa ka jingkyrkhu, nga ong kaba nai ai kam jong U Blei, leit thoh da ka tim. Lada pom pyrkas phi lah ban ïoh kham bun. Hooid kan bha ba thoh da ka tim. Namar ngi thoh tim namar Blei, ngi thoh 10, ngi khmih lynti ban ïoh 1000. Ka long kumjuh ba ngi thoh tim ha balang, ngi ai sha U Blei 10, ngi expect na U Blei ban ïoh kata. Kata ka long kaba bakla. Ai phi namar ba U Blei u la dep kyrkhu ïa phi. Ym dei ba phin ïoh shuh shuh na U Blei. Lada ngi dang expect ba ngin ïoh, ngi ai ba ngi expect ban ïoh, te long ngi ai na ka diang ngi shim na ka mon. Kam don jingpher ban leit thoh tim ruh. Te hynrei ngi dei ban don ka mynsiem ban ai, ban ong kane U Blei u la kyrkhu ïa nga, ngan ai kata sha U Blei. Ngam dei ban khmih lynti shuh ba ngan ïoh shuh kata. Namar ka ktien ka jong U Blei ka la kren shai kata ruh. Lada phi leh bad phi mut ban ïoh ei ei, U Blei u ong ngam ithuh ïa phi. Phi ïalap namar ba phi ong ba phin ïoh ïa kata ka jingisynei jong U Blei. U ong ngam ithuh ïa phi. Phi pynkhiah ïa ki briew ban ïoh ïa ka jingisynei jong U Blei, U Blei u ong ngam ïoh ïa phi. Leh namar ba phi ïeit U Blei. Phi burom ïa u. Kata ka dei ka mynsiem jong ki Khristan. Hooid, haba ngi phai shuh hangne ngi i ba long ba une u khun sarong ria ynda u la ïoh ïa kata ka spah ka phew, la ïoh ïa kata ka jingïoh na u kpa jong u, kaei kaba la jia la ong ba u la sdang ban lum ban lang bad ban leit ïa kata ka jingleit ka jong u kaba kham sha jngai. Ka ktien ka jong U Blei ka la kren. Une u khun sarong u ria u la ïoh ïa kata ka bynta na u kpa bad ong hadien katto katne por u la lum ïa kiei kiei baroh bad u la leit ïa kata ka jingleit jong u kaba kham sha jngai. Te hangne lada ngi phai, ngi pyrkhat, ngi puson, ngi sngewthuh bad ka wanrah ruh ïa kata ka jinghikai ïa ngi, ngi kynmaw ïa ka jinghikai shaphang u Adam bad ka Im. Haba ka Im ka la ïohi ïa uta u soh, teng teng lehse ka pyrkhat, oh, shisyndait te nga trai kam pat dei lei. Jingim jong nga jong phi ruh ngi long ta, oh, ine i pop barit. Tang ine khyndiat trai pat lei lei trai U Blei. Kynmaw, i barit i pynlong, in pynjngai na U Blei suki suki suki. U khun sarong u ria u shu pan noh ïa kata ka bhah ka jong u na u kpa. Da kata ka jingpan ka jong u la ong ka pynlong ïa u ïa kata ka jingleit ka jong u kaba kham jngai shuh shuh na la u kpa. Ngi kynmaw ba ka Im ka la bam ïa uta u soh, ka la dait ïa uta u soh. Kaei ba la jia? Ka la pynlong ruh ïa u Adam, uta u briew jong ka ruh ba un bam. Ka la pynshoi ïa shi, ka la khroh ïa une u Adam ba un bam. Ynda U Blei u la wan, ki la sdang ban rieh, ki la sdang ban phet. U la khot ïa ki, u la kylli ïa u Adam, balei, kaei me la leh? U Adam u ong kane ka Im. U la kylli ïa ka Im, hato ka Im ka ong nga ong la bakla em? Ka kynnoh ine i bseiñ, ine i ba thaw me. Phi ne, ita i jingdait iba tang khyndiat ka pynlong ïa ka ban pynngop noh ïa sa ïa u briew jong ka u Adam. Ynda U Blei u la sdang wan ban kylli ïa ki, nangta ruh kam shym la pdiang ïa kata ka jingbakla jong ka, hynrei ka kdew kti pynban sa shawei. Ngi hangne ba kawei ka pop ka pynkha ïa kawei ka pop, ka pynkha ïa kawei ka pop. Ka nang pynjngai na U Blei, ka nang pynjngai. Kumba long une u khun Samaria, u sdang noh ban jngai. U sdang ïa ka ban jngai noh. Ka jingim ka jong nga jong phi lehse ka long kumta. Lada ka pop ka nang ïai kha, suki suki ngi nang jngai, ngi nang jngai, ngi nang jngai. Ka jingtlot jong ka por pyrkhat se. Ka jingtlot ïa kata ka jingshim ïa ka rai ka jong une u khun Samaria ka ïalam lynti, la ong ïa ki, la ong ba ka la poi ka bynta haduh ba u la long lutphut, ba u la pynlut lut ïa kata ka spah ka phew. Kata ka jingim ka jong u, ka jingleh sngewbha jong u, ka jingkwah brai jong ka doh. Ka la poi ka por ba u la sngew sah marwei. Ka la poi ka por ba u la sngew tyrkhong. Ka la poi ka por ba u la sngewthuh ïa ka jingthngan. Ka la poi ka por ka jingsngewdiaw, ka jingsngewsih, ka jinglong marwei. Ym don ei shuh. Ka jingduk ka ban. Te hangne ka por, lada ngi peit, ngi ïohi pat ïa kata ka jingitynnad kane shaphang u khun sarong u bria. Ynda une u khun sarong u bria u la poi ha kata ka khyllipmat, ngi ïohi ïa kata ka jingitynnad kaba don bad une u khun sarong u bria. La ong ka ktien ka jong U Blei kumno? Ynda u la poi ha kata ka por, ka jingkyrduh, a don ka por, ka jingthngan, ka jingsliang ka bym don shuh, ka pisa kam don shuh, u la dap, u la long ba marwei, um don ei ei shuh, u la kyrduh. Ka Baibl kam shym la kren ba une u khun sarong u bria u la leit tuh noh ïa ka ban pyndap ïa ka kpoh jong u. Ka Baibl kam shym la kren ba une u khun sarong u bria u la leit pynïap briew noh tang ban ïoh ïa kiei kiei ban pynkdang. Hynrei la ong ba, ka Baibl ka la ong ba u la sdang ïa ka ban trei da la ka jong hi ka kti. Um shym la shim ïa kata ka bynta ban ong ban leit pynïap briew noh ba ngan pynkdang ïa ka kpoh, ne ba ngan leit tuh ba ngan ïoh ba riewspah. Hynrei la ong ba kane, la ong ka ktien ka jong U Blei, la ong ba u la sdang ïa ka ban trei noh da la ka jong ka kti. Wat hapdeng kata ka jingmad jong u ïa ka jingduk, ka jingkyrduh, ka jingeh, ka jingsngewsih, ka jingsngewkthang. Hynrei u la ong u la pyrshang ïa ka ban trud da la ki jong ki kti. U la pyrshang. Um shym la give up. Um shym la sangeh noh. Hynrei u pyrshang ïa ka ban ïeng biang ha la ki jong ki kjat ki jong u. Long la ban kata ka jingthngan, u la sdang shuh ban bam na kata ka jasniang. Namar u la shim ïa kane ka kam, ka long ka kam kaba ijri tam ha ka por jong ki Jiw. Namar ki sniang la kheiñ ki dei ki jingthaw kiba, kumno, kiba la ñiewbeiñ, ki jingthaw kiba ijri, lane ki jingthaw kiba long kiba la kheiñ beiñ ïa ki sniang. Te haba u la trei ïa kata ka kam, ka dei ka kam kaba poh tam. Wat ha ka jingduk ka jong u, wat ha ka jingeh ka jong u, wat ka jingtyrkhong, wat ka jingthngan, u la shim ïa kata ka kam kaba poh tam, ïa ka ban pynkdang ïa ka kpoh bad ban pyrshang ïa ka ban rah biang ïa kata ka jingim ka jong u na kata kaba u la hap hapoh. Hynrei la ong katba u dang sang ban rah, la sdang ïa kata ba khot, hynrei u sngewthuh um lah. U sngewthuh um lah. Te ha kane ka por u la kynmaw ïa la u kpa. Ha kane ka por la ong ba u la kynmaw ïa la u jong u kpa. U la kynmaw ïa kita ki shakri kaba u kpa u don. Lehse ka la ban kata ka jingbabe. Nangta la ong ba u la sngewthuh ba u la shemphang ba kiei kiei baroh kine kiba u la mad, ba u la ïaid lynti, ka dei hi na ka daw ka pop ka jong u. U la sngewthuh ba ka dei ka pop ka jong u kaba pynlong ïa u haduh kane ka khyllipmat ïa kaba un jngai noh na la u kpa. Nangta de la ong ba hadien ba u la sngewthuh, u la sngewthuh, u la realize ba ka dei hi ka pop ka jong u, u la leh kumno, bad u la admit ruh. U la pdiang ba u la bakla. U la pdiang ïa kata ka jingbakla la jong. Nangta hadien ba u la pdiang ïa ka jingbakla la jong, ba u la shim ïa kawei ka rai ba ong ngan leit sha u kpa long katba long ngan leit phai. Ngi kynmaw u la kren uwei u briew hangto, ong ba la ngan leit sha u kpa, ngan ong ko pa, ngam long shuh ba ibit ïa kaba men tyngkhun ïa nga. Shah ïa nga tang ba ngan long uwei na ki shakri ka jong me. Ngi kata ka jingitynnad jong ka jingim, ka jinglong ka jong une u khun sarong Uria. U la sngewthuh ba u la bakla bad u la pdiang ïa ka jingbakla. Bad u la rai ruh ïa ka ban phai pat sha la ka jong. Katno na pdeng jong nga jong phi ba ngi ju long kumta, ba ngi sngewthuh ba lehse nga bakla, lehse nga pynsngewsih ïano ïano, lehse nga leh ïa kaei ym dei. Hato katno ngut ngi ju admit ba ngi shim ba o ka dei ka jingbakla ka jong nga? Ka kham eh. O, teng teng lehse ngi lah ban ong, o, ngi realize ba ka dei ka jingbakla jong nga, hynrei ngam lah ban pdiang pat. Balei ka wan ka jingpait ha ïing ha sem, balei ka wan ka jingbym ïasngewthuh ha shnong ha thaw, bym jingïasngewthuh ha balang, ka dei kaei ka daw, namar ba ngim lah ban pdiang ba nga bakla ma nga. Namar bun sien ka ju wan kata ka mynsiem ban ong ba ma nga te nga kren ma nga nga biang. Kumba long une u hynmen jong u khun sarong Uria, o nga la leh katto, nga la im katto, nga la ïaid katto, ba nga dei hok ba nga ban, nga dei hok ban ïoh ïa kine. Ha ka jingim jong nga jong phi ngi long ta. Ngim lah ban pdiang ba nga bakla. Ngi shu ba ngi bakla. Hynrei teng teng ngim lah ban pdiang. Ngam kwah ba ngan leit, o ngan leit ban pan map, kumno leit ban pan map nga mo. Shu ba nga lehse nga long tymmen basan, kumno nga leit pan map nga tymmen basan te khynnah. Teng teng mo ka lam long. Long shu kren kata ym thew ïano ïano. Lade nga, nga dei u kpa, kumno ma nga u kpa ngan leit pan map ïa u khun. Nga dei nga u rangbah, kumno nga u rangbah ngan leit pan map ïa u khynnah. Kumno nga u lok ngan pan map na ka lok. Basa ma nga de, lah ma nga. Phi tai, i jingngai wan, i pynpait ïa ka ïing, i pynpait ka sem, i pynpait ka shnong ka thaw, pynpait ïa ka balang. Namar la synshar u capital I ba ong. Kumba long une u hynmen jong. U hynmen u don ïa kata ka mynsiem ba ong capital I. Te kata barabor ka ju wan ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Te haba ong ngi phai shane, ngi ïohi ïa kata ka jingïatyllat jong u khun sarong Uria haba u la wan phai. Ngi kynmaw khyndiat long. U long ngam long shuh uba bit ïa ka ban khot ïa nga u khun. Pdiang ïa nga tang kum u shakri jong me. Pdiang ïa nga tang kum u shakri jong me. Namar nga la leh pop ïa me. Nga la ibeiñ ïa me. Nga la kheiñ beiñ ïa me. Ngam sngew shuh, ngan sngew bit shuh shuh ban khot ïa nga uta u khun jong me. Kata ka dei ka jingsngew jong une u khun sarong Uria. Ngi kynmaw khyndiat ïa kawei na ka jinghikai utu u dakaid halor ka diengphna. Uwei u dakaid halor ka diengphna u ong kumno? U ong, A Trai, to shu kynmaw ïa nga ha ka hima ka jong me. Shu kynmaw ïa nga ha ka hima jong me. Une u dakaid um shym dawa ei, um shym pan ei, um shym dawa na u Jisu, um ong, o ïalam lang ïa nga sha ka hima jong me. O pynim lang ïa nga, lada me pynim ïa kiwei, balei mem pynim ïa nga? Um shym dawa ïa kita kiei kiei bakhot. Hynrei une u dakaid u ong kumno, shu kynmaw ïa nga. Tang ba me la kynmaw la biang. Te hangne ngi sngewthuh, ngi ïohi ba une u dakaid da kata ka mynsiem kaba sngewrit u la phai sha u Kpa, sha u Jisu, u la ong, shu kynmaw lem ïa nga. Te ngi ïohi ba u Jisu U la ai ïa kiei kiei kiba um shym la mutdur ban ïoh. U khun sawdong u la wan sha u kpa. U la ong ba ngam ibit shuh ban long khun jong me. Ngam ibit shuh. Da kata ka mynsiem ka jingsngewrit ka jong u. U la wan, u la pynrit lade, u la sngewthuh. Um ong ba nga, oh, nga la wan phai mynta to ai biang kita ki bynta jong nga, lehse nga long khun jong me. Nga wan phai biang nga dei khun jong me, balei ngan long ba kine kita ki shakri jong me, nga long kham heh ban ki shakri, em, ko ngan long ban ki shakri barit. Da kata ka mynsiem kaba sngewrit, u la sngewthuh lade, u la pyndem ïa lade ha khmat ka jong u kpa jong u. U la pyndem ha khmat ka jong u kpa jong u. Te kata ka daw ha ka jingim ka jong nga jong phi ruh, ai ba ngin ym bishar ïano ïano. Ngim tip katno ki la ïaid lynti. Ngim tip katno ki la mad. Ngim tip aïu ka la jia. Bad haba ki wan phai pat, ki don ka mynsiem kaba kumno ngim lah ban tip. Ngi ka jingwan phai jong u khun sawdong u riah, u da ka mynsiem kaba sngewrit u wan ha khmat jong u kpa. Kane ruh la kren ha ka Mynsiem Taïew la kren pat sawtlang shaphang kata ka mynsiem ka jingsngewrit. Ba lyngba kane ka mynsiem ka jingsngewrit ngi lah ban jop ïa ka thma. Bad kumjuh lyngba kane ka mynsiem kaba sngewrit ka jong nga jong phi, ka mynsiem kaba sngewrit ka jong une u khun sawdong u riah, ka lei ka la lem no, ka la jop ïa ka mynsiem ka jong u kpa. Ka la jop ïa ka mynsiem ka jong u kpa. Haba une u khun sawdong u riah u la poi hata hajan u kpa, u la ong, u la kren ïa kita ki kyntien, u la ong ba ngam ibit shuh ban khot ïa nga u khun jong me. Hynrei katba une u khun sawdong u riah u la kren ka hata ka por, u kpa um shym ailad ban pynkut ïa kata ka jingkren ka jong u, hynrei u la kdup ïa u, u la doh, u la khot ïa ki synran ban pynkup ïa u ïa kata ka jaiñ ka nem. U la khot ïa ki synran ban pyndeng ïa u, ban khawai ïa kata ka jingkhawai kaba khraw. Ngi haba wan da kata ka jingsngewrit, u kpa u dap da ka jingïeit. Hooid, lehse na pdeng jong ngi, jong nga jong phi, ngi don ïa kata ka mynsiem jong une u khun sawdong u riah, ngi la lyngkar, ngi la ïaid lait, ngi la jngai, ngi la ryngkang noh, ngi la ïaid bakla, ngi la ïaid jngai na U Blei. Oh, da peit ngi sngew ba, oh, ki te, ki la leh ïa kita, kita ba khoit, ki la leh ïa kine ki pop, ki sneng, ki ba khoit, ki la tam sneng, ki la jngai, kim i long iba bit shuh. Kynmaw ki don ruh ki mynsiem kiba long kum kita u hynmen jong u khun sawdong u riah, ba sngew hooid, jan phi wan ha ka jingïaseng, phi wan noh hapoh ka jingïaseng, phi duwai ma ka por, phi mane ma ka por, phi bat Baibl ma ka por, phi ïeng hangne, phi ïalap ma ka por, phi kren ma ka por, hynrei ka mynsiem ka jong nga ka jong phi ba kam don ma U Blei. Ngi poi ka ïing mane ma ka sngi U Blei, hynrei ka mynsiem ka jong ngi kam don ma U Blei, ka long kumta u hynmen jong u khun sawdong u riah. U don bad u kpa, u im bad u kpa, u trei na bynta u kpa, hynrei ka mynsiem ka jong u ka long kata ka jingbitar, ka jingbishni, ka jingpihuiñ, ka jingpeit khmat, ka jingthew, lehse. Bad kata ka jingpyrkhat ba nga la leh kato, nga dei ban ïoh kato. Na pdeng jong nga jong phi ruh, lehse ngi don kum kata ka mynsiem. Wat ha ka balang ngi don. Ngi don kein ha ka ïing ka jong u kpa. Ngi ïaid kein bad u kpa, bad u kpa. Hynrei ka mynsiem, kita ka mynsiem, uta u Soitan jong ka jingbishni, ka jingpihuiñ, ka jingisih, ka jingñiewbeiñ, ka jingpeit khmat, ka jingthew, ka jingbishar, ka don ha dohnud ka jong ngi. Kam don ka jingpher u khun sawdong u riah bad uta u hynmen ba don ha la jong ka ïing. Kam don ka jingpher. Teng teng ngi sngew, oh, utai te u la dih, la bam, la buaid, la tanglang. Oh, me bit shuh, me bang shuh tang ïa kren, me bang shuh wan ïing mane. Oh, dang lah ma nga ban seng. Long ba long Pharisi. Teng teng ngi long ba long Pharisi. Te lada ngi don kum kane ka jinglong, lada kane ka jinglong ka rung tynrai ha nga phi. Namar bunsien ka balang ka kham pait, ka balang ka kham pra, ka balang kam ïasyllok jingmut. Namar ki don kine ki jingbusy, ki jingpyhuiñ, ki jingpeit khmat, ki jingkren sniew, ki jingkren siat, ki jingïathuh, ki jingbishar. Te ko ki para bangeit, lada ka don kane, ai ba ngin phai sha U Blei. Phai sha U Blei. Long kum uta u khun sarong Uria, wat la la u jngai noh, haba u wan phai, u wan da ka mynsiem ba sngewrit. Ba ong, A Trai, ngam lah. U sngewthuh ba um lah shuh ïa kaba un khlieh pat ïalade. Dei tang u kpa. U tip ba lada un leit phai, lehse kaei kaban jia, katba long u ong. Lada shah beh ruh biang. Lada shah kumno kumno shah tim ruh, kat kaba jia ngan leit phai beit, ngan pyndem ha khmat u kpa. To ai ba ngi ma nga ïa phi iwei pa iwei ruh, lada kum kata ka mynsiem u hynmen ka wan rung ha nga phi, ai ngin phai kum para. Ngin phai pat kum uta u para da ka jingsngewrit. Namar kynmaw, lada ngim pat sngewthuh ba ngi long kiba sngewrit, kiba tlot ka mynsiem, kiba tlot ha ka jingshakri, kiba tlot ha kata ka jinglong ba kynja mynsiem, ka jingaiei ka jong U Blei kam lah ban tap da lei lei. Namar ine i ksuid jingsngew riewblei i don ha nga phi te. I ksuid jingsngew riewblei. Oh, ba nga sngew riewblei. Teng teng te lada kham sngew riewblei bha, teng teng la ïaid sa la bat kti shadien to la ïaid sngewbha mo. La sngew ba la hok bha. Oi, oi, mane, la kren, la rkhie, la rymmuiñ ki briew. Tang ba shapoh kaei ba don ngim lah tip. Ita i ksuid jinglong riewblei i don ha nga phi lehse. To kynmaw ko para bangeit, shim kane ka jinghikai ka jong ngi ba ngin ym long kum uta u hynmen, hynrei ngin kynmaw ïa u para. Bunsien ngi ju ibeiñ ïa u para. Ngi ong ïa i khun sarong Uria, oh, kaba la jngai ma por. Hynrei kynmaw uta u para u don pat ïa kata ka quality kaba u pyndem ha khmat u kpa. U sngewrit. U hynmen u bishni. U hynmen u pihuiñ. U hynmen u ong kumno ka long kumne. Balei une u ïoh, balei me ai kumne. Um don kata ka jingïeit, um don kata ka jingsngewlem. Hynrei u para u wan da ka jingsngew, da ka jingdem ka mynsiem, da kata ka mynsiem ba u sngewrit u ong, pdiang ïa nga tang kum shakri jong me. To ai ba ka mynsiem ka jong ngi ruh, ïa nga iwei pa iwei, ngin phai sha U Blei da ka jingsngewrit. Lada ngi don ka jingsngewrit, ka jingaiei ka jong U Blei ka dap biang ïa nga ïa phi iwei pa iwei. Ka jingïeit ka jong U Blei ka dap ïa. Lada ngim don ka jingsngewrit, kynmaw ka jingïeit ka jong U Blei kan ym lah ruh ban pynim ïa nga ïa phi iwei pa iwei. Te ngi donkam ban sngewthuh ba ngam lah da lade. Nga donkam ïa U Blei. Nga donkam ïa u ha ka jingim ka jong nga. Kum ki bym pat ngeit ruh, ngin hap ban sngewthuh ïa kata. Shim ïa ka nuksa jong une u khun sarong Uria. Ba u sngewthuh ba um lah da lade da lei lei ruh em. Leit phai sha U Blei da ka jingsngewrit. Ong, A Trai, ngam lah, nga la pyrshang. Katba lah ka jingim ka jong nga, nga la pyrshang ban leh bha, hynrei ngam lah, ïarap ïa nga. Da phi phai da ka jingsngewrit, U Blei un isynei ïa nga ïa phi iwei pa iwei bad un pynim ïa ngi. Ai ba kine ki khubor ki long ba la kyrkhu.